Nga kwah ban wanrah ka khubor na ka shnong jong nga, na ka shnong. Ha kane ka por nga kwah ban pynkynmaw khyndiat ha sha ban poi. Kane ka shnong, Nartiang bad ka shnong Satrashang, kim pat da history jong ka shnong Mawlum. Hynrei nga tip ba ka shnong Wahiajer. Ka jingjop. Shisien mynta ka shnong, u paidbah ka nongshong shnong jong ka shnong Mawlum u shongshit. Nga ong ïa phi, ka jingjop ka don hangta. Te nga mad da kynshuh ba ma ïa ngi mad da kynshuh um jop ba ka Voice of the People Party. Namar hana ki kheiñ bieit ïa ka shnong kaba ïeit ka jong nga. Nga tip ki nongshong shnong ka jong nga ki khia mynsiem. Khamtam ïa nga, ïa nga. Nga pang ka mynsiem. Nga ngeit ki ïohi bad ki ïohsngew da la ki jong ki shkor ki jong ki. Tang man hangne u Deputy Chief Minister u jong ngi na kane ka shnong jong phi u ong, kum u nongïalam ha ka jaka ba un sneng un kyntu ïa ki khun ki jong ngi. Hynrei u thad burom ïa ka shnong Madurbong, ïa ka shnong. Kynmaw ïa phi ban wanrah ka khubor ba ha u snem uba leit, ha ka election kaba leit ha u snem 2023, uwei na u nongïalam jong kane ka party uba long u MLA uba don burom. Hana u wan ha ka shnong jong ngi hangtei, ai ha ka jingkyrshan ha ka, lada phi ai, ka pynpaw ba phi ka shnong Madur phi long ka mon kiba matlah, kiba khlot, kiba kyllut. Te nga ong ïa phi, ngi pdiang shisha, ngi leh kyllut ban ïa matlah, la ai ka jingkyrshan. Te nga ong ïa phi, ha kane ka kynti ruh ngin kyllut da kaba kumno. Hynrei nga ong ïa phi, kam pher lada ki bynta ki bynta ki kano kano. La ka dei ïa ngi ïa kaba ngin set ka stor ai. La ka dei ba ngin khapbriew ki khmat ai ngin khapbriew. Tang ba ha 20 tarik kynmaw ïa ngi, ka shnong Madur kan ïoh leit ha ka symbol jong u prah. Ka dei ka khubor, ka message, ka pdeng jong phi ha kane ka por. Te ngam kwah ban pynslem shuh, nga la ha kane ka por, ha shuwa ban shong nga. Namar nga tip wat ha ka shnong jong ngi ki la pyrshang ban wad ki lynti ki lad, katba ki lah ïa ka ban pynbeit ïa u paidbah. Ym tang ban pynbeit, wat ban pynteng ïa u paidbah. Nga ngeit ha shnong Wahiajer khamtam lei lei, ngam tip haduh katno ka jingshah pynbeit, ka jingshah pynteng jong. Hana man ha kane ki dang ong, uwei u rangbah na kane ka party NPP u ong, pynjop ïa u kyrtong MDC ka jong ngi, u long ka jingkieng. Namar ngi don ka bynta, lane ka bor sa lai snem. Hana phi ong, phi mut ban pynteng ïa u paidbah. Nga ong ïa phi, u paidbah jong ka jylla ka jong ngi, wat ym pynteng shuh ïa u. Ym pher, nga ong ïa phi. Phi mut ong kumno ïa u paidbah. Hynrei nga ong, lada phi mut ban ong, lada u paidbah jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi um ai ka jingkyrshan ïa ki candidate ka jong phi, phi mut ban ong ba phin pynkut noh ïa ka jingïadei jong phi bad u paidbah. Nga ong tang kane kawei, wat ym pynteng shuh. Lada phi pynkut ïa ka jingïadei jong phi bad u paidbah ruh, u paidbah un dep rai lypa ban pynkut shisyndon ka jingïadei ka jong u paidbah bad phi ka sorkar ha ka jingïalam jong ka sorkar. Te ngam kwah ban kren shibun na ka bynta ban im ka ri ka jaitbynriew. Kum nga ju kren shi kawei ka meeting nga ong, kiar na ka pisa, kiar na ka pisa na ka bynta ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Ka ktien jong U Blei ka ong, ki umtuh kiba thiang ban ïa u kpu ba bang, bad ka lynti ka jingïaid ka jingïalam jong ka ka dei sha ka jingïaid. Te kumba ju ong u President rangbah ka jong ngi, na ka por sha ka por, lada ki wan ban tyrwa sa shim. Hynrei nga ong ha kane ka por, lada ka long kaba wat ym shim. Kumba ki ju ong, ka Voice of the People Party ka dei ka party nongkhrong. Nga kyntu ïa phi, namar ngi ka dei ka ri ka jaitbynriew kaba don ka jingsngewlem ïa ki. Kumta nga ong, wat ym shim na long kaba lah. Nang ba ym dep ka election, nang ba kin bit kin biang, ym ba kin khrong. Lada ngi shim nga ong ïa phi, ngi martin, hadien ba ki shah rem ki hap ban khrong ha surok. Tang na ka bynta kin lait ban khrong, nga ong ïa phi, wat ym shim. Khnang ba kin sngew. Te ngam kwah ban kren shuh. Te nga sngew ban shong noh ha kane ka por. Tang kane kawei nga kyrpad. Nga kwah ban ai ka jinghikai kaba khyndiat. Namar ngi la dep ai ka jingsneng ïa kane ka sorkar. Da kaba nga ong kumne. Ko ki long kmie ki long kpa, ki khun samla. Ka kmie bad u kpa kiba trei shitom ïa la ki khun. Hynrei u kpa uba beit ngan ong ïa phi. Nang da ka jingkyrhah spah bad ka jingkwah bor ka jong. Da kaba ym shym poi pyrkhat ngan ong ïa phi. U kpa uba beit un shim ïa kaei kaba la pynlong baroh ka sngi kaba la leit. Un wan tur syrwa kai. Da kaba u leit tur syrwa kai ïa ka jingtrei shitom ka jong. Kaei kaban sa jia ïa u ynda u la wan ha ïing. Nga ngeit phi tip bha, u hap ban shah tim ïoh lehse ha ka lok ka jong. Te kumba nga ong ka ri ka jong ngi, ka jaitbynriew ka jong ngi kam don ka jingsngewlem. Phi pyrkhat seh, lada u kpa hadien kat kata ka jingman ka jong u, lada u im, lada u trei shitom shisien pat, bad u la pynlong pynlang, u la trei shitom namar ban pyndap bad pynbiang ïa ki khun ki kti ki jong u. Hynrei sa shisien u bakla pat, kaei kaba ka kmie jong kita ki khun kan ai, ka dei tang kane. Ka hap ban beh lane ban phah mih, te ngi ruh ha kane ka por ngi la ai ka jingkyrshan ïa ka NPP ha kine ki snem kiba la leit. Bad ha kane ka kynti kaba mynta ruh, la ar tylli ki snem kiba la leit ngi ai ki ar term ba kin ïalam ïa ka sorkar. Ngi ïohi ka jingïalam ka jong ki. Ki pyrshang ban die noh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kumta ka dei ka por ïa ngi ba ngin ong mih noh. Ngin ai ïa ka bor synshar ha ka Voice of the People Party. Tang ine i kyntien, khublei shibun shisha. Aprai. Apra. Khublei shibun ïa u Secretary jong Madur. Shibun ki jingkyntien kiba pynshai ka jingithuh ba ka imlang sahlang. Te kam dei ruh pynjrong eh, sngewthuh ïa phi dang batai eh, ïa ki kyntien jong u. To hi por ba ka da bun ri program jong u President Rangbah jong ka VPP, ka wan tip ba Ardent, wa na bun sa san tylli meeting da beh. Te hini por khut syndon ïa ba Ardent u wan shakhmat. Ïa ba Ardent u shakhmat aja beh. Da kaba burom ïa u nongpynïaid jong ka jingïalang, ki riew rangbah jong ka party, i para nongïalam naduh i Kong Phileta Syiem, i ba long i president jong ka Women's Wing, Bah Marbud Dkhar ba long president jong ka Youth Wing, lem bad kiwei pat ki wan ban ïasynran lem ngi nangta na Shillong. U candidate u jong ngi na kane ka constituency, samla Ïoanni Maria, nangta i Bah Herman Phawa, i ba don ryngkat bad ngi hangne. Lem bad ïa phi ki paidbah baroh kiba wan sha kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa U Blei sa shisien pat kaba u la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga. Uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar. Uba la pyllait ïa nga na ki jingma, ki jingmynsaw, na ki jingpang, ki jingshitom. Bad kumne nga lah ban leit kylleng ka ri ban ïashem, ban ïakynduh ïa la ki jong ki para ker, ki para mer, ki para doh, ki para snam ka jong nga. Ba ngin ïakren na ka bynta kane ka election MDC bad kumjuh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Kumba phi tip ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei namar ba kita ki seng saiñ pyrthei baroh kiba la don ha kane ka jylla ka jong ngi kim shym la lah ban wanrah ïa kata ka jingshakri kaban pynmyntoi ïa u paidbah. Kim shym la lah ban wanrah ïa kata ka jingshakri kaban wanrah ïa ka roi ka par ïa ka jylla. Hynrei pynban ki la long ka daw kaban pynhiar arsut ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ka jylla Meghalaya ka la long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Katne ka spah U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi kat shaphrang leit. Lada phi ong phi hiar sha ka them Ri Bhoi, lada phi leit sha ki thaiñ Ri War, lada phi leit sha ki bynta jong ka West Khasi Hills, lada phi kiew sha Jaintia Hills, phin i ïa ka spah kyrhai kaba U Blei u la kyrkhu. Hynrei pat dei kane ka ri ka jong ngi, lane ka jylla ka jong ngi, ba ki nongshong shnong ki la nang hiar ha ka kamai kajih, ki la nang mad ïa ka jingduk ha ka jingim ka jong ki. Katba ka jylla ka la nang hiar arsut, katba ki nongshong shnong ki la nang mad ïa ka jingduk, u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi uba dei na ka seng NPP, kaba ïalam ïa ka sorkar, u la kylla long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India, bad u la rung ha ka thung jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam. Hato phi mut kum kita ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba sngewkhia ïa ka jinglong jingman jong ka jylla bad jong ka jaitbynriew, ngi hun ban shu peit kai? Dei namar kata ngi mih. Bad ba ngi mih ngi leit ban hikai ïa u paidbah. Ngi tip, ngi ïohi kat shaba ngi leit ba u paidbah hapoh ka jingsynshar jong ka seng NPP bad kata ka kynhun MDA kaba kynthup ïa ka UDP, ïa ka HSPDP, ïa ka BJP bad ïa ki independent, hapoh kane ka kynhun la pyntieng pynsmit ïa u paidbah, la ïalam bakla ïa u paidbah. Ngi mih ban hikai ïa u paidbah. Ngi mih ban pynshai ïa u paidbah. Ngi mih ban pynsngewthuh ïa u paidbah ïa kata ka bynta kaba u don ha ka synshar ka khadar, ïa ka kamram ka jong u ba u dei ban shim ha kane ka bynta jong ka synshar ka khadar. Ngi hikai ïa u paidbah ba un tip ïa la ka jong ka hok. Ngi hikai ïa u paidbah ba un ym shlur, ba un dei uba tieng bad uba rit mynsiem. Ngi leit ngi pynshai kylleng kylleng. Namar ngi i ba ki paidbah kat shaba ngi leit ki don hapdeng ka jingsngewthuh bakla. Kim sngewthuh ïa la ka jong ka vote. Na kata ka daw ngi hikai ïa u paidbah. Bad kumba ka long mynta u paidbah u la phai khmat sha ka Voice of the People Party. U la sngewthuh ba kane ka lynti kaba ngi tyrwa bad ka don lynti ka long ka lynti kaba paka tam bad kane tang kane ka lynti kaba lah ban weng ïa kane ka jingeh kaba ma ngi ngi mad. Kane tang kane ka lynti kaba ngi lah ban jop ïa kata ka bamsap. Kane tang kane ka lynti kaba ngi lah ban jop ïa kata ka jingduk. Kane tang kane ka lynti kaba ngi lah ban jop ïa ka jingeh shiliang khmat bad ïa ka jingeh bor. Ba kata kaba ngi leit ban tyrwa sha u paidbah ka long ka synshar ka khadar kaba khuid. Ba ngin leh ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ka thma pyrshah ïa ka jingeh shiliang khmat, ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ka thma pyrshah ïa ka jingeh bor. Paidbah ha kylleng ka ri u la ai ka jingkyrshan, u la pyntieng ïa kane ka lynti ka jong ngi. Bad ha ka MP election ngi la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Na ki 36 tylli ki constituency ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency. Ngi la ïoh haduh 55 tam na ka 100 ki nongthep vote ki la jied ïa ka Voice of the People Party. Haba ngi wan shane shapoh Jaintia Hills, ki MLA jong ka Jaintia Hills, khamtam kiba don na ka seng NPP, ki ong ba ka politics aïu kum kata, ka election aïu kum kata, khlem ai pisa, khlem ai kiad, khlem ai jar, khlem ai doh, kam treikam sha Jaintia Hills. Hynrei u paidbah Jaintia Hills u ai ka jubab kaba shai. Hadien ka MP election ngi la jop ha baroh hynñiew tylli ki constituency hangne hapoh Jaintia Hills. U paidbah u la sngewdom ïa kata ka jingthap rong. Ka la tip lut ka ri baroh kawei lyngba ka jingong jong kita ki MLA, ki la thap ïa u paidbah jong ka Jaintia Hills ban ong sha Jaintia Hills, wat wan ïaleh election khlem kiad, wat wan ïaleh election khlem pisa, wat wan ïaleh election khlem khwai ja, khlem khwai sha. Ani la sngew lehraiñ, la sngew ba kita ki paidbah la shu leit bam ja ba hi uto u candidate lane hi uto u MLA. La sngew ba la shu leit ap kiad beit, la sngew ba shu leit pan pisa bad kumta ter ter. U paidbah u la pyni, ngi la jop. Te kaei kaba jia mynta? Kim don shuh kane rangbah. Ki la sei sa na ki jingkynthoh, ki jingïalam bakla ïa u paidbah. Ki la mih ki video lyngkhot pyrshah ïa ngi ki nongïalam. Hynrei ko ki paidbah, nga ong tang ba ïeng skhem. Ban ong tang ïa ki ba artatien, nga ong kam lei lei phi lah ban artatien. Tangba wat nym kyntait katba phim pat pyrshang. Namar lada phim pyrshang phin babe, nga thikna. Ngi leit sha u paidbah ban pynsngewthuh ïa ka bor ka jong ngi. Ma phi hangne lehse ngan pynkynmaw ïa ki nongshong shnong hangne ka shnong Wahiajer bad kumjuh ruh ïa phi kiba don hangne ka por kaba mynta. U paidbah nongshong shnong jong ka shnong Wahiajer un ym lah ban leit da u paidbah shapoh PWD ban pan surok, sha PHE ban pan um, sha MeECL ban pan bording electric, ban leit sha police department ban pan lad jingïada. Ym don por ban leit da u paidbah. Na kata ka daw ngi leh kumno? Ngi lum ïa ki nongshong shnong, ngi shong dorbar. Baroh ki nongshong shnong kiba la dei kata ki mih ban ïa shong dorbar, ban ïa kren mynta ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw, ka shong suk ka shong shngaiñ, wan ban wah ka roi ka par, bad kumno ban don ka jingïeit ka jingïatylli ha shnong ka thaw. Kata ka dei ka thymmei kaba sdang ban wandur kata ka synshar ka khadar. Bad ha kata ka dorbar ki leh kumno namar ba kim lah ban shu leit ïa u paidbah, ki rai ban jied noh da ki nongïalam shnong, jied ïa u rangbah shnong, jied ïa u secretary shnong, thung ïa ka committee shnong, bad lyngba kane ka leit keiñ sha ki tnat treikam jong ka sorkar. Kata ka dorbar ka pynkup bor ïa kata ka committee ba kan leit na kata ka shnong ban wanrah ïa ka jingmyntoi ka roi ka par. Bad kynmaw kata ka committee shnong kam lah ban long halor jong kata ka dorbar. Kaba u paidbah shnong u don lang baroh ban ïashim bynta. Kane ka committee shnong ka leit na kata ka shnong kam lah ban leh trai khrieh. U rangbah shnong, u secretary shnong, haba la thung ïa u, um lah ban shu leh donbor, ban shu die noh ïa ka khlaw shnong, lane ban shu die noh ïa ka jaka rah diem khlem ka jingtip jong ki nongshong shnong lyngba kata ka dorbar. Kata ka dei ka dorbar Khasi, kata ka dei ka tynrai jong ka synshar ka khadar, kaba ka bor ka shong ha u paidbah. Kumjuh ngim lah ban leit ïa u paidbah sha District Council. Kumjuh ngim lah ban leit ïa u paidbah shapoh Assembly. Ngi jied ïa u MDC, ngi jied ïa u MLA ba kan leit na bynta u paidbah sha District Council bad shapoh Assembly na ka bynta ka bit ka biang jong ka constituency. Ynda la kut ka 5 snem, kine kiba u paidbah u la jied kum ki shakri ki wan phai sha u paidbah ban ïathuh ïa kiei ki kam kiba ki la leh na ka bynta ka constituency, na ka bynta ka shnong ka thaw. Lada u paidbah uba long u kynrad uba lah ban jied biang ïa ki, u sngewbiang u lah ban jied biang ïa ki sa 5 snem. Lada u paidbah u sngewkra biang, un ailad noh ïa kiwei, u bret noh ïa ki ruh, u thung ïa kiwei, ym don ba lah ban kylli jingkylli, ka bor ka shong ha u paidbah. Hynrei mynta ka long ka khongpong. Kat shaba leit ngi ïohsngew ki MLA ki byrngem kumba u paidbah. Oh, lada phim jied ïa u MDC, lada ym jop ïa u MDC jong nga, kynmaw, phin ym ïoh skim, phin ym ïoh skim, phin ym ïoh kane ka ïing ba duk PMAY, phin ym ïoh kita ki khaw ration. Oh, ngin leh kumta, ngin leh kumta. Kumno kata ka lah ban long? Lada u paidbah u dang tieng ïa kita ki jingbyrngem, ka pyni ba u paidbah um tip ïa la ka jong ka bor, lada u dang shah teh mraw ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada u dei u paidbah uba stad nang ari, ïa phi ruh ngi dang thung ma ngi. Balei phim tuklar ïa no ngan jied MDC? Balei phim tuklar ïa no ngan jied MLA? Ma phi ruh phi sah tang 3 snem, lada phim trei bha ngin bret wat ïa phi ruh. Kata ka dei ka bor ka jong u paidbah. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ïohi ba u paidbah un stad, u paidbah un shur, um dei ba un tih. Ka jingleh mynta khamtam ha Jaintia Hills ka long hapdeng ka jingleh jong ka jinglong mraw bad ka jinglaitluid. Kaei u paidbah u jied? U paidbah un jied ïa ka jinglaitluid ne un jied ïa ka jinglong mraw? Lada u jied ïa ka jinglong mraw, un tieng, un ym nud ban pyndonkam ïa la ka jong ka hok, un long mraw shata. Hynrei lada u jied ïa ka jinglaitluid, un mih ha ka 20 tarik ban pyntieng ïano ïano, ban leit sha ka jaka thep vote, ban thep ïa la ka jong ka vote. Kata ka dei kaba ngi kwah. Mynta nga khot khublei ïa phi. Nga khot bam ja ar ngut lai ngut. Ki paralok. Mo, lane saw ngut san ngut, nga khot, nga la khreh ka ja, nga la khreh ka doh siar, nga la khreh ka doh sniang, nga la khreh ka doh khleh, nga la khreh ka doh blang, nga la khreh ka shong, nga buh ha ka mih. Nga pynbam ma nga phi kdang. Ngan pynbam ma nga ïa kata ka bam kaba nga la khreh phi kdang. Ne phin hap ban bam hi ne ba phin kdang. Te kajuh haba ngi don ka hok ban jied ïa kita ki MLA ki MDC, kumno ban thep ïa kiwei ïa ka jaka kyrteng ka jong nga. U paidbah u dei ban ïeng. Bad ma ngi ka Voice of the People Party ngi la tip bha ba ka don ka jingpyni bor ha ki katto katne ki constituency hapoh Jaintia Hills kiba ju mlien ban ong ban rule ïa ka vote. Rule ïa ka vote, vote ngin ym ailad ïa kiwei ban thep, ngin thep. Ngin ym ailad, ka party ka jong ngi kan ym ailad. Ka la dep, ka party ka la dep ban thoh sha u DC, ka la thoh, ka ai copy sha u DG, sha u Chief Secretary, ngi la pyntip sha ki bor jong ka aiñ ba kine ki dei kita ki polling station kiba don ka jingma, bad dei ban peit u paidbah u ïoh ban thep ïa ka vote. Paidbah u dei ban mih ne um dei ban tip. Lada kim lah ban leh, lada ki pulit ki shim sting, bad lada kita ki leh sting, ngin bud dien, ngin leit sha ka ïing kashari, ngin ym ailad da lei lei ruh em. Kumno te ko ki paidbah jong nga, ngin Namar kata ka daw ngi dei ban sngewthuh ba dei ma ngi kiba thung ïa ki MLA, ym dei ba kita ki don ban byrngem. Ym don mano mano ba lah ban pynduh ïa kata ka PMAY, ka skhim ïing bajuk, namar kata ka dei ka skhim jong ka sorkar India. Ym don ba lah ban pynduh ïa ka umbam lyngba kata ka Jal Jeevan Mission, namar ka dei ka skhim jong ka sorkar India. Mynta ngi don u MP u jong ngi, lada don kiba mushlia ïa ki skhim jong ka sorkar India, ngin pyntip sha ka sorkar India, lah ban don kiba shah kem ruh ki officer, lada ki pyrshang ban leh jubor. Ko ki paidbah, sngewbha, wat nym thied. Wat nym thied. Ngi dei ban ïeng. Lada phi dei ban jied, phi kwah ïa ka jinglong mraw ne phi kwah ïa ka jinglaitluid? Namar kata ka daw ngi donkam ban long kiba shlur. Mynta nga la wan ka jingïalang kaba heh bha hangtai hapoh Umladang. U paidbah u tuid ïa ki hajar. O shisha ka long kaba sngewtynnat. Kawei ruh nga kwah ban ong ïa phi, kaba nga ju ïohsngew bha kine ki sngi. O ka mynsiem te ka kwah ba u prah un synshar. Ka mynsiem te ka kwah ba u prah un jop. Katba ka kti pat ha u para shnong ba sngewbha. Ano un jop? Shano un jop u prah? Ka mynsiem te kwah ba u prah un jop. Ka mynsiem kwah ba u prah un synshar. Katba ka vote pat ha u para marjan ba sngewbha. Hangno ngin jop? Lada ngi kwah, lada ka mynsiem ka kwah ba u prah un synshar, buh ïa ka jingsngewbha, buh ïa ka jingsngewieit sharud. Ym dei tang ka mynsiem, bad met, bad phad, bad kti, bad kjat, ha u prah, namar ka ri ka im, kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ym dei ban ong namar kata ka daw. O, hooid kei, don ki MLA kiba ong lada phi jied ïa u candidate u jong ngi, kan tuid ka roi ka par. Kane kam dei ka election ban ïakren ïa ka roi ka par. Kane ka dei ka election ban ïakren kumno ban pynskhem ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Kane ka dei ka jingpynskhem ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, ïa ka rukom ban khyndew ban shyiap, ïa ka synshar shnong synshar thaw, bad ban ïada ïa ngi. Peit mynta kaei ka jingeh ba ngi mad mynta katto katne snem. Namar ba ngim sngewthuh kaei ka jingduna. Ngi ki paidbah ngi shu shah alam bakla. Ngi la ïoh. Ngan shu batai khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew. La tip ïa ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki 30 syiem 12 dolloi. Ngi don ki syiem, ki Lyngdoh, ki Dolloi, ki Wahadar, kiba synshar ïa ngi. Hynrei ki wan ki dohrieh, ki jop thma ïa ngi ki hima Khasi. Bad ngi tip ïa kata baroh. Ki la synshar ïa ngi ki hima Khasi ki jong ngi. Ki la synshar ïa ka ri India. Ka por ka ïaid ba ka ri India ka ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar Bilat, ban ïakhih ban laitluid noh na ka kti jong ka sorkar Bilat. Bad ki la ïakhun, ki la ïakhun, bad ka poi ka por ba ka sorkar Bilat ka la pyllaitluid noh ïa ka ri India. Ha u snem 1947, ka sorkar Bilat ka la pyllaitluid ïa ka ri India. Bad kine ki nongïalam jong ka ri India, haba ka sorkar Bilat ka la pyllait, ki la wan kiew sha kine ki hima Khasi ban pynbor ïa baroh ki syiem ba kin soi ïa kata ka Instrument of Accession lane ban ïasoh bad ka ri India. Bad ha kajuh ka por ki la thaw ruh, sngap bha kane ka jingbatai ka jong nga. Kane ka dei kata ka political history. Ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Nangta ki la thaw ruh ïa kata ka dorbar, ka Constituent Assembly, kaban saiñdur ïa ka Constitution. Ki don ki riewstad, ki riewshemphang, ki khraw pyrkhat, ki proh jabieng ban ïa saiñdur ïa ka Constitution. O, ha kata ka por, U Blei u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi ïa uwei u rangbah uba ngi tip kum u Bah Joy lane u Reverend J.J.M. Nichols Roy. Une ruh u la ïoh lad ban long u dkhot jong kata ka dorbar Constituent Assembly ban ïa saiñdur ïa ka Constitution. U khlem pynleh lehei ïa kata ka kabu, u khlem pynsyrwa kai ïa kata ka lad kaba u ïoh. U la ïa sait tyngeh ïa ka jingdonkam ka jong ngi kum ki riewlum, kum ka jaitbynriew Khasi. U la ong kumno ha kata ka dorbar, ma ngi ki riewlum kiba shong ha ki jaka ri lum, kiba la hap hapoh ka jylla Assam mynta, ngi donkam ïa ka aiñ kaba kyrpang ba ngin synshar da lade ïa lade katkum ka jingstad bad katkum ka jingsngewthuh ka jong ngi. Namar ngi ïapher bak la bak na ki ri thor lane kita ki dkhar kiba ngi lah ban ong. Naduh ka rukom im, ka culture, ka ktien, ka thylliej, ka riam, ka beit, ka bam, ka dih, ka shongkha, ka shongman, ka synshar shnong, ka synshar thaw, ka rukom bat khyndew bat shyiap. Ïa phi ngi donkam ban ïoh ïa kata ka aiñ. O, haba ngi la lait na ka sorkar, na ka ri, na ka sorkar Bilat, haba ngi la rung sha ka ri India, bad haba ngi la hap hapoh ka jylla Assam, ngi la ïoh ïa kata ka aiñ ba ngin ïada ïa lade na ki aiñ jong ka jylla Assam. Na ki aiñ kiba long salonsar jong ka jylla Assam. Ngi la ïoh ïa kata ka kyrnit kaba hynriew lyngba ka jingïasaid ka jong u rangbah. La kynthup ïa ka kyrnit kaba hynriew ha ka riti synshar. Bad lyngba ka kyrnit kaba hynriew la pynthai ïa ki District Council. Ki District Council ki dei ban pynskhem ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei aïu mynta ki kren ïa ka election District Council, ki kren ïa ka roi ka par. Kane ka dei ka por ba ngi kren ïa ka roi ka par. U paidbah u dei ban tip ïa ka jingïapher hapdeng u MP, u MLA bad u MDC. Ka kamram jong u MP, ka kamram jong u MLA bad ka kamram jong u MDC. Ngi leit ban hikai ïa u paidbah, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Na kata ka ïaid ka por ki mih sha kita ki nongïalam ïoh em. Ngi la donkam ban lait noh na ka jylla Assam. To ngi khih noh ban ïoh noh na ka jong ka jylla. Ha u snem 1954 ki la sdang kata ka Hill State Movement lane ka jingkhih ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ki la leit kylleng ka ri ban pynsngewthuh. We want a full-fledged state, no hill state, no rest. Ngi kwah ïa ka jylla kaba pura, lada ngim ïoh ngin ym shongthait. Bad shisha ka ri India ka la shah shkor, ka la shim por haduh 18 snem ïa ka ri India ba kan shah shkor ïa kata ka jingdawa ka jong ngi. Bad ïa u snem 1972 ka ri India ka la ai ha ngi ïa ka jylla kaba pura. Bad haba ka la ai ha ngi ïa ka jylla kaba pura, ka la pynsuh ruh ha kata ka kyrnit kaba hynriew ïa kata ka paragraph kaba 12 ban pynthikna ba kin ym don ar tylli ki bor kiba mar ryngkat bor ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad dei hangne ba ngi sngewthuh ba ka don ka jingduna. Haba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, sngap bha, kane ka ïadei bha bad ki kam kiba ngi kynduh ha kine ki sngi kiba mynta. Dei hangne ba ngi lap ba ka don ka jingduna. Bad ka jingduna ka long haba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, ngim shym la ïoh pat ïa ka aiñ kaban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Mynta ngi mad jingeh. Ka la ktah ïa ka culture ka jong ngi. Ka la ktah ïa ka trei ka ktah ka jong ngi. Ka mih nangno kane ka khang ban leit beh mrad, ka mih na ka aiñ jong ka sorkar India, kata ka Wildlife Protection Act. Ka mih nangno kane ka khang pom dieng. Pom siej mynta phi pom pathar, lada ka aiñ ka lap, kam shah. Nangno ka mih na kata ka Forest Conservation Act 1980, ka aiñ jong ka sorkar India. Ka mih nangno kane ka jingkhang dih maw, dih mawshun, dih dewïong, khat shyiap. Ka mih na ka aiñ jong ka sorkar India, kata ka Mines and Minerals Act jong ka sorkar India. Kine ki aiñ kim lah ban treikam hapoh Nagaland. Namar ïa ka Nagaland la ïada da kata ka Article 371A. Ïa ki Mizo la ïada da kata ka Article 371G. Ko ki paidbah, dei namar kata ka daw ngi kwah. Bad kumba la ong da dang shen, ngi i ba u Deputy Commissioner hangtai hapoh East Khasi Hills u la pynjari ïa kawei ka aiñ ba kata ka long ba la mana ban dei shuh ban pynlong ïa ka jingïadur masi lane ka jingïadaw masi. Kane ruh ka dei ka aiñ jong ka sorkar India. La tuklar lut namar ka don ka aiñ ka long shah kane kumta. Ko ki paidbah, hynrei ha ngi ki Khasi ka dei ka culture. Pynïaphuh syiar, pynïadur masi. Kane ka dei ka rukom. Ha Nagaland ym lah ban khang Naga u siap u lah naduh mynta. U bam dobra. Ym don ka jingkhang dih dewïong. Ko ki paidbah, mynta phi i kin sa pynbiej. Ka sorkar jylla kam lah ban ong ba kan pynlait ïa kata ka jingtih dewïong, ïa kata ka jingïadur masi, lada don ban ujor sha ka aiñ. Lada don ban ujor mano mano ki riew mrad kin leit shapoh High Court, kin hap ban pynduh. Namar balei? Ba ym shym la ïada ïa ngi da ki aiñ. Hynrei lada ngi don pat ïa ka aiñ, kata ka Article kaba 371, o, kam don ki aiñ jong sorkar India kiba lah ban treikam. Namar kata ka daw ngi kwah ban kren tang ïa kaei kaei kaba beit. Ym dei ban pynthame. Hynrei kine kiwei ki party kumno, haba ki kren ïa la election, ki kren teng teng ki ktien kiba ki nongsngap kim kwah sngap shuh. Wat u paralok ba ïaleit lang u la wit, da la dep meeting u ong, balei me kren hato kato kato me mynne. Politics te me. Politics te me. Kaba mut ban thok kane ka politics, ban ïarap bakla kane ka politics, ban pynthame kane ka politics. Ka politics ka jong ngi kam dei kata. Ka politics ka jong ngi ka dei ka nongrim Blei kaba ngi kwah ban wanrah ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla. Ban ïaleh thma pyrshah ïa ka bamsap. O, lada sngap ïa kata ka jingkren jong uta u MLA jong kane ka constituency ba kata ka roi ka par. O, lada peit ïa ki surok te ngi i kein ki bha namar ba ïatrei kam kontrak hi te. Hato ki jaka sima ki biang? Hato kita ki health center ki biang? Hato kita ki skul sorkar ki biang? U paidbah ha kine ki sngi u mad ïa ka jingeh. O, ngi lada ki pang ki minister tang kem pang wat wat la her sha Delhi da ka flight. Ngin ïoh bai flight nano ba ngin leit sha Delhi da pang. Hap leit beit hangne hapoh civil lane ha kine ki jaka sima. Ka jingleit jong ki minister ka jong ngi haba ki pang shabar jong ka jylla ka pyni ba ka koit ka khiah ka sumar, ki lad jingsumar kim pat biang. Dei ne em dei ne? Ïa lade kim nud ban leit sumar. Ïa u paidbah hangta. Lada ka dei ba biang ka jaka sumar, balei ka dei ban sumar ïa ka pisa sha Delhi? Ba kim siew da ka pisa lade ka lut ka sorkar haba sumar ïa ki. O ki paidbah ba ïeit, phi ïohi ne em ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ban pyllait lut ïa ki paidbah na kata ka jingïashah ïalam bakla baroh, ba kan pynlong ïa u paidbah uba sure. Namar kata ka daw nga kwah ba phin pynsngewthuh kam shong ka bor u MLA ban ong ban ym ai ïa kita ki ïing baduk ba la mang da ka sorkar India, kam dei ka MLA scheme. Wat u MLA ruh u hap ban pyndonkam hok ïa katu ka MLA scheme. Lada ngi wan ngi ha ka bor ngim tohkit lut kumno phi pyndonkam ïa ka MLA scheme. Ngim wan. O Deputy Chief Minister, wei pat ong kumno? O lada don ka aiñ ba ngin ai lad ïa kine kiba pyrta surok, ban ai lad ïa kine kiba heh tyngam ba kin synshar tang hynriew bnai, baroh ngin ïa duh tulop lut. Nong ngim donkam hynriew bnai. Ngim donkam, lada ka don ka aiñ ba ngin leh experiment tang lai bnai ka la biang ba ngin pynbam jadai ïa kito kiba la lute ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ko ki paidbah. Namar kata ka shong ha phi. Ngi la wan kum ka party ban ong ba ngin don ryngkat bad phi. Phim donkam shuh ban tieng nangne shakhmat. Leit ban pyndonkam ïa ka hok ka jong phi. Ïakhun ïa ka hok. Nga te lada don ba kane ïa ka hok nga ïap. Namar balei nga sngewthuh ka dei ka hok ka jong ngi. Ngi ïeng ba ngin pynïoh hok paidbah ïa ka hok. Ka hok kiwei ngim kwah, ka jong la jong ngi. Kata ka dei ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ngi sei mynta ïa u samla uba ïeit. Samla uba don ka jingkyrmen. Na ka bynta ban ïakit ban ïabah ïa ka ri bad ka jait. Wat nym ala ba yn pharia ïa phi da ka jingsngew. O don kiba ong ba ym dei na shnong. Sngew nongwei te tang nangne hapoh Nartiang. 1 kilometer jngai ngi leh ong nongwei. Kumba ong uto u candidate jong ka UDP hapoh Mylliem ïa ka candidate jong ngi ba ka dei ka nongwei. U sah ha Lum Uba, ka nga sah ha Lawsohtun, u ong ka nongwei ïa ka. Jngai tang 1 kilometer ha ka por election ngi ong nongwei. Katba ïa u khlad jait nangtei na trai duh jong ka ri India u wan shane sha ngi ngi ong u mama. Ngi ai sngewbha ba ka kyrdan kñi u mama. Para ma ngi ngi ong nongwei. O balei kein ngi shah ïalam bakla. Mano ba hikai ïa kiba kum kita ki jinghikai? Ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muriang, u Nongtrai, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Wat shah mano mano ban ïalam bakla. Te namar kata ka daw na ka liang ka jong nga bad na ka liang ka jong ngi kum ka party ngi pynshlur ïa ki Pnar, ïa ki Bhoi, ïa ki War, ïa ki Lyngngam, ïa ki Muriang, ïa ki Nongtrai, ba nalor ka ktien shnong ka jong phi kaba phi ïeit bad phi ñiewkor, wat lehraiñ, wat sngewpoh ban nang ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew. Haba nga kren phi sngewthuh, phi ïakoh khlieh, o nga ïoh mynsiem. Hynrei la nga kren phi ang, ngam tip nga kren ïa u shuh. Haba phin sngewthuh. Ka ktien ka pynjam. Ka ktien ka sap spaiñ, ka ktien ka wanrah ïa ka jingïeit bad ka jingïatylli. Namar kata ngi khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi khot ruh ïa ka jaitbynriew ba kan wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ba ngin pyndem ïa ka ri ha U Blei, namar kata ka dei ka thymmei, ka tynrai jong ka jaitbynriew ka jong ngi. U khun Khasi Khara, hashwa ba kan ïam Khristan, kan wan sha kine ki ri lum kiba ïeit ki jong ngi, u la ithuh, u la tip ïa U Blei, u la mane Blei. U la pyndem ha U Blei naduh ki nongsynshar. O ki paidbah ba ïeit, namar kata ngim dei ban sngewthuh. O ngi donkam ban sngewthuh ba ka party ka long kaba donkam. Ka party ka long kaba donkam. Don kiba ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Em, nga ong ha kane ka por ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka dei ban don ki nongrim kiba skhem. Ka dei ban don ki thong kiba shai. Ka dei ban don ki nongrim kiba jngai. Kiba don ki jingkitkhlieh kiba stad bad kiba shemphang. O ka party kam dei tang ka uniform. Namar kata teng teng ngi sngew ïahap te. O ha phi ka party ka dei tang ka uniform. Ka shong u briew. O ka dei ïoh u briew ba shnong, uba biang, uba pariah parai, uba nang ba stad, uba don akor ban burom, la biang ngim peit shuh ka party aïu. O ki ong u Conrad ba kamai spah mo. Kine ki nongïalam NPP ka lei ruh spah, ka lei ruh kata ka kyrdan kaba 10 kum kita kiba riewspah tam ha ka ri India. Ngi khñium ba ki nongsynshar ka jong ngi ki la riewspah. Kata nangne pat namar ba ngi la ïoh ïa u briew ba biang eh, ngim peit shuh na ka party aïu, u ïaleh na ka NPP ruh biang eh. Kan myntoi ïa u ba ngin khñium ïa kita ki nongïalam, kan myntoi ïa u ba ngin khñium ïa ka NPP. La bha ba ong ko Bah Conrad nang ïa kamai ma phi, ngin nang phah sha kiwei ban ïarap ïa phi nang kamai. Namar ba ngim peit te ïa ka party, ngi peit ïa u briew. O kynmaw, ngim lah ban ong ba ngin peit tang ïa u briew, ngi donkam ban tip ïa ka party ko ki paidbah. Mynta ka don ka jingong, uwei u Sohput u pynput ïa ka shang soh baroh kawei. Dei ne ym dei? Uwei u Sohput u pynput ïa ka shang soh baroh kawei. Te ba ngi la sngewthuh kumta, kumno ngi khmih lynti ba uwei u Sohbha un leit pynbha ïa ka shang Sohput baroh kawei. Lah uwei u Sohbha ban leit pynkylla, ban leit pynbha ïa ka shang Sohput? Hynda sei u briew ba bha katno katno ha ka party hi kaba bamsap, tang shipor u ruh u la kylla bamsap. Namar kata daw ka dei ba ngin peit ïa ka party. Ngi mynta ngi leit ngi ïathuh ba ka jylla Meghalaya ka la kylla long ka jylla kaba duk tam. Nalor kata ka la kylla long ka jylla kaba dap lam kaba kit lam. Kine mynta pat ki leit sha u paidbah ki ong, o phim ïohi utu VPP u nang sdang ban beiñ, u nang sdang ban kynthoh, ngi khlem beiñ, ngi khlem kynthoh, ngi pynshai ïa u paidbah. Ïa ka jingpynshai kim sngewthuh shuh, ki ong ka dei ka jingkynthoh. Ngim ju kynthoh ïano ïano. Hynrei ngi kren, ngi shu pynshai haba ki briew ki pyrshang ban kynthoh ïa ngi. Ki kynthoh ïa ngi. Ngi na kata ka daw ngi ong paidbah, lada phi kwah ban sngap ïa kaei ka jingkynthoh, lada phi kwah ban tip la ka dei ne em kaba shisha, wat ju sngap tang ki lyngkhot video ba ki pynlait mynta. Ki video iba lyngkhot lyngkhot 10, 15 second ban pynkulmar ïa u paidbah. Peit ïa ka jingkren ka jong ngi baroh kawei ka jingkren. Namar kata ngi pynsngewthuh mynta kata ka jait kpa sha jait kpa, ka jait kpa sha jait kpa. Ym don shuh na kumwei tang ban pynkulmar ïa u paidbah. O ki dohnud hapoh Umladang lei, une u CM ba mynta u leit sha ki paidbah, u ong lada jop ka VPP kin sa wanrah ïa kata ka aiñ ba dei ban ai jaitbynriew sha u kpa. Ki thok ki jrong ïa mem peit peit. Nangta lada wan ka VPP kan sa wanrah ka aiñ ban ïa shong kha para shynrang para kynthei. Kum kata ruh ki thok. Ki mut ban kheiñ bieit ïa u paidbah. Hynrei nga ong ïa phi, ngam kheiñ bieit ïa u paidbah. Nga i ba u nongkyrshan Prah u dei u nongkyrshan uba stad, uba skhem jingmut, uba shlur, uba sngewthuh ïa la ka jong ka hok. Nga sngewsynei ïa kiwei ba kim pat sngewthuh ïa kata. Na kata phim lah re ban pynbieit ïa u nongkyrshan Prah. Ngi la hikai ïa ki ba kin sngewthuh. Ngi tip ba lada u paidbah u stad un bishar wat ïa ngi ruh. Hynrei kam lei lei, u dei ban bishar ïa ngi ruh. Namar ngi kwah u paidbah un dei ban shu shah ïalam bad. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, nga kwah khamtam ïa ki nongshong shnong ha kane ka shnong Rowaijer. Lada ka mynsiem ka jong phi ka sngewthuh, ka kren hapoh jong phi ba dei tang u Prah uba long ka jingkyrmen, ym dei tang ka mynsiem. ai ka kti ka jong ki ruh ha u Prah. Ha u Prah. Ha u Prah. Ba lada u MLA jong phi u pyrshang ban byrngem, ong kynmaw ki dei tang u shakri uba ma ngi hi ngi jied. Hynrei lada ngi la jied, hynrei lada ngi la jied namar ba ngi ïoh pisa, kynmaw kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei ba la shah thied, phin jem daw shirta jong. Namar kata ka daw jied, phi kwah ban jem daw baroh shirta jong. Hooid, mynne uwei na ki samla u ong wat nym shim pisa lada lah. Nga te nga ong wat nym pan. Wat nym pan. Te haba ai sngewbha hi, ong khublei shibun, kaba ka vote ha u Prah. Wat nym pan. Hynrei haba ai hi, te haba ai u briew ba ai sngewbha te, phin ong kein ïoh, to shim, to shim. Ong khublei shibun. Tangba ka vote te ha u Prah. Kam lei lei nang kiew ka kamai jong phi tangba ka vote jong nga te ha u Prah. Namar ka jingmut ka jingmut. Ngi kwah ban pynkhuid ïa ka synshar ka khynroo. Ngi kwah ba ka jingleh election ha ki smat kam dei shuh da ka pisa, da ka kiad, da ka khwai ja, ka khwai ja, ka khwai doh. Shiteng sngi une sha hapoh election la shu ïa pynrap beit, la shu ïa bula beit. Namar ba ïoh ei, ba ïoh kiad, ngim kwah shuh ïa u rukom. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka ai lad ïa ki khun swet, ïa ki riewkynthei, ïa ki riew rangbah kiba don ka jingkitkhlieh ban ïa shakri ïa ka jaid. Ngim thew ïa ki candidate ki jong ngi na ka jingrben jong ka placard. Ngi thew ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem kaba ki don ban shakri ïa ka ri bad ka jaid. O ka don ka jingleit pynsngewthuh bakla mynta. Leit sha ki jaka kiba bun kiba pat long Khristan. O phin tip ka VPP ka dei ka seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Ani ba phi dei ba pat long Khristan la sngewthuh ïa ka sien noh. Leit sha kiba bun Katholik ba phin tip ïa ki, ne ka VPP ka dei kaba shun ki Katholik. Leit sha kiba bun balang Presbyterian, o ki nongïalam jong ka VPP kim sngewtynnat ïa ka balang Presbyterian. Hynrei ngi ngim peit ïa u paidbah ba dei ka jaitbynriew ha kano ka balang ki don. Ngim peit la ki la long ne kim long Khristan. Namar ngi tip ba kata ka dei ka jingïadei bad u briew bad U Blei shimet. Ngan hap ban ïeng ha ka artylli ka sngi, ha ka sngi bishar marwei. Ngam lah ban ong tang ïa ka lok kaba nga ïeit ïa ka sngi ïa ka sngi ngam lah. Marwei nga hap ban ïeng. Katkum ki jingeh namar kata ka shong shimet ma nga bad U Blei kum ka. Ngi ïeit ïa kata ha ka jingsngewthuh ka jong ki paidbah ba kynrad. Ym shym la thung ïa ngi ki nongbishar ban bishar ban leit bneng, mano ban leit dujok ko ki paidbah. Ngi peit ïa phi kum ki para doh ki para snam. Ngi peit ïa phi kum ki para kher ki para mer. Phi mut ma ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, lada ngi lap ïa uno uno u briew, lada ngi uno uno u briew ha lynti ba ka mynsaw, ngin kylli shuwa, phi don kaba aïu? Phi la long Khristan phi? Ngim don por ban kylli kumta. Hynrei ngin pynkloi ban ïarap ïa ba kum kita kiba mad ha ka jingeh. Namar kata daw phi hap ban sngewthuh. Ngin ong ba ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba burom lut ïa ki jait jingeh, ki jait kynhun balang baroh kiba don ha kane ka ri. Namar ngi ïeit ïa kata ha ka jingri bad paidbah. Ngi la ai tiket ïa ba pat long Khristan. Ngi la ai tiket ïa ba don ha balang Katholik. Ngi la ai tiket ïa ba don ha balang Presbyterian. Ngi la ai tiket ïa ba don ha balang Unitarian. Ngi ai tiket la jan lut ki balang kiba don bad ngi, ngim ong, ngim don jingïakren ïa kata ka balang. Ngi peit ïa kine kiba apply tiket kumno ki apply. Ngi peit ïa ki, ym ïa ka balang, ka jingdon balang, ka jingbym don balang kam dei kawei na ka jingthew kaba ngi thew ban ai tiket. Namar kata kum ka jaitbynriew ngi khot sha ka jingïatylli. Ngim dei ban ïasaid. Kynmaw, u dei U Blei te ban bishar ïa katkum kaei kaba u la buh, ka aiñ Blei, ka hukum Blei. Ko ki paidbah, namar kata nga da kwah ba ngin sngewthuh shai ha kane ka por kaba mynta ba ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka long ka jingkyrmen. Namar kata nga ngeit u paidbah jong kane ka Wahiajer Nartiang, ka Nartiang Wahiajer, wat wanrah ka jingsngew ïapher. Tang nangne na Wahiajer hapoh Nartiang phin ong ba ngi la ïapher, te em, kynmaw. Kam dei ban rung, hynrei ngi dei ban sngewthuh, ngin jied ïa ka party kaba don ka nongrim. Ka la sei ïa une u samla, une u samla un sa kren ha khmat jong phi. O, kine mynta sha Jaintia Hills ki sdang ban leh sa kawei ka buit mynta. Ki sdang ban kam trai sa ïa ki candidate jong ngi. O, ki u briew jong ngi. Ynda la jop u samla bad ngi. Kata ka dei ka buit ban pynartatien ïa ki paidbah. Hynrei ko ki paidbah wat artatien. Kum ki nongïalam haba ngi ai tiket ngi la pyrshang shisha ban da pule ïa kine ki candidate ka jong ngi, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka dohnud ka mynsiem, bad ngim ïohi ba kan don kata ka jingmut arsap ha ki. Namar kata nga ngeit ba ki paidbah kin ym artatien, ngin pyrshang, ngin pyrshang kumba nga ong, wat kyntait katba phin pat pyrshang. Donkam ban pyrshang. Bad ngin ym bakla lada ngi pyrshang. Ka Voice of the People Party ka ai ïa ka jingshakri, ka jingshakri kaba janai ïa ngi ki paidbah. Te namar kata wat ai kata ka jingtieng ba lada don ba byrngem nangne shakhmat, lada phim kyrshan ïa une u briew ba la sdang, ngan ai residential certificate sha phi, ngan ai sha phi ki paksa, pyntip sha ki bor jong ka, pyntip sha ngi. Ngin ym ïeh ïa phi paidbah. Haba ka leh donbor ïa u paidbah nongshong shnong. Namar kata ka daw ha kyndong, ha bale, ym don mano mano ba pyntip, pyndonkam ïa ka jinglait lut. Ïano phin jied? Ngi ngi wan ban tyrwa, ngim pynbor. Phin jied ïa uba pynbor, ïa uba byrngem ne phin jied ïa uba tyrwa ïa ka lynti ka shong ha ki nongshong shnong? Hynrei nga ïathuh ïa phi kaei ka jingjia ha kane ka election MP kaba la dep. Ka don kawei ka longkmie kaba don uwei u khun shynrang, uba dei u nongkitkam uba khmat eh jong ka seng NPP. Une u ong ïa ka kmie, mei, peit mei, nga dei u nongïalam uba khmat eh jong ka seng NPP. Phi hap ban kyrshan beit ïa ka seng NPP mo mei. Namar lada phim kyrshan te phi la pynlehrain, phin sa pynjah burom ïa nga u khun. Kata ka kmie ka la sngap beit jan. Ha ka sngi thep vote uta u khun u pynkynmaw biang ïa kata ka kmie, u ong mei, peit mo mei, nga pynkynmaw biang shibit phi dei ban thep beit ha ka kot. Namar nga dei u nongïalam uba khmat eh te phi mei jong ka NPP. Lada phim thep, phim thep te mei phin sa pynjah burom bad phin pynlehrain ïa nga. Kumno kata ka kmie ka la jubab. Ong khun, shah ïa nga ban thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ïa nga ban thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hun. Ngam tip sa katno nga dang lah ban im. Ngam tip lada nga dang ïoh lad ïa nga ban thep vote biang sa shisien. Oh, ngam kyrmen ba nga dang lah ban ïoh lad biang ban ïadon bynta sa kawei ka election. Kane ka dei ka election. Namar kata shah ïa nga ban thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ïa nga ban thep ha kaba ka mynsiem jong nga ka hun. Ngan leit ban thep beit ha u Prah. Kata ka kmie ka ïeit ïa u khun, dei ba ka miet. Hynrei ka peit ïa ka lawei ki khun ki kti ki ksiew. Ka i ba dei tang ka Voice of the People Party kaba long ka jingkyrmen. Dei namar kata la katne. O nga ngeit kito kiba la mad kata snem kiba shu pud ïa u briew tang namar ba tieng. Kane ka dei ka por ba phin laitluid na kata ka jingtieng ka jong phi. Phin rung sha ka pyrthei kaba thymmai, ka pyrthei jong ka jinglaitluid kaba phi lah ban pyndonkam ïa la ka jong ka hok katkum ka mon. Lada phim mon ïa ngi ruh kam pher. Tangba leit ban pyndonkam da la ka jong ka jinglaitluid. Ym dei ban leit da ka jingtieng. Ym dei ban leh namar ba tieng ïoh duh ïa. Haba ngi ngi mih ban ai ka jingshakri, ban khlieh pat ïa ka ri, ban pynriewspah ïa ka ri, ba ngin ïa riewspah ryntih lang baroh. Ym dei ba ka spah kan shoh lynnong kumba long mynta. O kiba ïoh ba ïoh mynta te la shyrkhei. Tang ka kali ruh ki spah tylli. Don pat kiba tang ban thied lyngkhot jaka kum ïoh. Namar kata ka daw phi kwah sa kaba kumno pat ka jingmaham, ki warning kiba ngi la i ïa ka jinglong ka jingman. Lada ngi mynta ngim don bynta ha kane ka thma pyrshah pat ïa ka bamsap, lano pat phin don bynta? Ngi khot ïa ka jaitbynriew. Ale ngi la don bynta bad ngi ka Voice of the People Party ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, bad ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingleh bor. Jied ha kane ka por mynta. Phi kwah ban ïa don bynta ne phi kwah ban ong tang ngi nong peit ka? Lada phi kwah ban ïa don bynta, ale bad ngi ka Voice of the People Party ngin pyllait lut ïa ka jaitbynriew na ka jingtieng na ka jingsmit. Ngin pyllait lut ïa ka jaitbynriew na ka jingleh donbor. Bad hangta phin sa sngewthuh ba Blei kane ka dei kata ka nongrim Blei jong ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh beit. Te ka por kaba kata, kum ka dak jong ka jingkyrshan, kum ka dak jong ka jingai mynsiem, kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim ba ngan ym rieh. Ngan ong ïa phi, lada phi nud, lada phi shlur, lada don mano mano ba byrngem ïa phi, phi pyneh, phin sa sngap ba ba kata ka jingbyrngem kan sa kylla da kumwei pat. Oh, shu don te ki briew mo, kiba kyrhuh, kiba byrngem. Dam don ba mih to ba ki byrngem, da don ba mih pat. Oh, bad me pat. Por ba byrngem te shu ka ba wan man kyrwit beit. Da don ba me ko ayu me, oh ïa me pat. Ka jinglong kumta bun sien. Namar kata ka daw ngi dei ban ïeng kum kiba shlur ïa la ka jong ka hok kum ki paidbah. Te ïa ka por ka long tang, nang tang ka por ma pama ngan ym lah ban shong slem, ngan ym lah ban khublei kti shuh pat phi, nga hap ban mareh pat sha Sohra ngi. Na Sohra nga hap ban leit shapoh Nongkynrih bad ngan hap dang sah sa lai tylli ki meeting. Ma, ngan ym lah ban khublei kti bad phi, ngan ym lah ban shong sah bad phi hangne. Hynrei hangne ka por kum ka dak jong ka jingshim bynta lang, to ngi dei ïeng lang bad ngi baroh ki paidbah kiba don. Ki dei kiba don, ki dei wan lang shane shajan. Ki dei kiba don shane, wan lang shane. Wan lang tang ki nongpeitkai. Ale, ngi dei shim bynta lang ha kane ka jingïapyrta ïa kane ka shap jong ka party. Ngin pyrta eh daw, ngin pyrta eh miet ïa ka shap jong ka party. Bad kane ka jingpyrta ka jong ngi ka long ka jingpyrta ban ai mynsiem bad ban ai jingjop ïa kane u Kyrtong jong ngi. Kum ka dak jong ka jingeh daw, ka jingeh miet na kane ka election kaba mynta. To ngin pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party. Ngin dei pyrta jam ka por, ngin pyrta, ngin dei rah ïa ki kti ki jong ngi kum kaba ka dak kaba ngi pyni ba ngi pyrta naduh mynsiem. Ym dei ba ngi shu pyrta tang ban dep rukom. Ngin dei pyrta lang ha kane ka por kaba mynta ïa ka shap jong ka party. Ynda sdang nga sa bud lynti ma phi. Okay. Te U Blei Kyrpad u kyrdoh ïa phi, u lai sah lai sah phi, pyndep phi kamram. Ïa phi dang doh pyndep phi, ïoh phi. Hopra. Khublei shibun ïa u President Rangbah Jong ka seng. Da ki por ïa u khot ïa u candidate jong ka Sngewbha Song, u Ïaitbailang Talang, u Sngewbha Wang Sma. Tem sur na chari. Ba tngit kale i bukot ni mada. Opra. Dei ba burom ïa u nongkylla ïa kane ka meeting. Ïa ka jingïalap ïa u, u ïoh ïa ka chat katu kani ha jingïatoh wa kane ka election campaign ïa u candidate u ïong nga u ïong phi, u ma Ïowanmi Maria. Sngewbha, sngewbha burom ïa ka shnong Wahiajer wa da ïa kane ka lad u ïoh u ïoh mynta nang. U ïoh u ïoh kane ka lad. Ïa ka party ka ïong i. Ïa ka jingwan ïa ki ngo ïa mynta lang ha kane ka por. Ïa u khamtam ïa phi ki paidbah, ki nongkyrshan kiba maya, ki lok ki jor kiba ïa mynta ha pyrdi jingbuh kam ïa ki, bun phi u duh ïa ki sngi, bun phi u duh ïa ka bai sngi ïa phi, ban phi da ka jingkitkhlieh, da ka mynsiem ka sngewkhia u ïa mynta ha kane ka por. Kwah ïa shakhmat. Ngi ïa khlem da ïeng ïa U Blai Nongbuh Nongthaw, ba da ri sumar, ba da da kane ri i waroh. ba ka ïoh u ïa em lang ha kine ki por. Nga lem klam slem mo, ïoh i por man i wata. Wa dang bun ki de, wa dang klam sadi. Hajat katu kane ni. U pynshad o ha phi ha kine ki por. Shuwa u lai shakhmat, kwah u pyntipmit o ïa nga, nga to u ma Ïaibadlang Talang na ka shnong Mustem. U man leh u candidate ïong ka party VPP na ka 19 Jowai South constituency. Te ha kine ki por wan o u ïa synran lem, u ïa pynrung lem ïa une u candidate u ïong nga u ïong phi ha kine ki por. Hajat kwah u pynshad ha jingïatoh wa jingim ïong nga. Nga ha kine ki snem ki por ki da dep, nga leh u bru u em juh ïa phi, u em ha kane ka rynsan ïakhun, lane ha kane ka rynsan na ka bynta wa ong ki ka politics. Wei leh ong ïa phi kamte, nga 14 ki snem mynshuwa nga da juh khreh o kam uto u sipai duriaw. 15 tylli ki snem nga da shong pension na la 2 snem, ha u snem 2021. Poi ha kane ka shnong ka ïong nga, ha ka shnong Mustem, hei por ba ka election MLA dang lai ko. Ïoh ïa ka dur ka dar ïong ka election MLA, ka jingïathied ïadai, ka jingman mar mata ïong ki bru, pyndukha ko ïa u dohnud ïong nga. Rai rapa u mih sha madan. Ko ha ïung ha sem, ka bei ka pa, ki kurim ka kurim, ki lok ki jor. Ong ka politik, to ka politik to ka wajib nia. O pyrshang ïa u ïai lait na kane. Hanpia ka mynsiem ka ïong nga mem hun ko. Mih madan o. Ong o lada long lada long jia kata jia. U ïa kynrong lem ïa kane ka kam kaba bha. U pynlait mraw. U ïakhun. U pynlait ïa kane ka jinglong mraw ka ïong i. Ka jingtah, jingteh jingkhun ha kane ka spah. Te mih madan dei mynsiem iwa sñiaw khia, dei mynsiem iwa sñiaw rit, dei mynsiem iwa em ka jingkitkhlieh, mih madan u ïakhun ïa kane ka election, u ïakhun ïa kane ka thma, ka jingteh mraw ïong ka spah. Khamtam ha kane ka por election. Kata to kawa nga pynman ïa nga u poi ha kane ka madan. Te katu kane kiba nga kwah u pynman pynsñiaw ïa phi to. Hei jingïatoh ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Nga hei por ba nga ong o. Pynjied ïa ki nongmihkhmat da ka jingsñiawthuh ka jingshemphang. Ham jied da ka spah ka phaw. Ham pynshong nongrim. Wei la ong ïa phi kamte, nga ïoh ha jingsñiawthuh ïa nga kane ka spah kaba ïa ki por election man ba ka tala ïa i, ïa nga ïa phi, ïoh dawa ïa hok ïa i. Ka spah man ba ka tala, kiwa ïoh khian khang daw tala khian, kiwa ïoh heh khang daw tala heh. Mem hok ïa dawa ïa ka hok ïa i. Da ong ki nongjop, ki MDC lane ki MLA, ba nga da dep thied da phi. Mem hok ïa dawa. Khamtam ha kine ki snem ki da dep, da ïoh phi katu ka jinglai luti lyngba kine ki leader system. Kiwa mih por election kam kine ki tit lyiur. Mih ki kam ki tit lyiur ha ka por election, ong ki nga u leader, nga ong ki phi dei masi, nga ong ki leader, nga ong ki dalal. Kiwa ïatoh ba ka kam paisa ka leng ba ki dalal. Kitu kan kan ki diklam ïa phi shu MLA lane MDC. Kiwa ïoh vote. Lada ki 500 kan mo ha kata ki thap ki 5000. Lada ki phi ha 1000 kan mo ha kata 4000. Kata ka mem hok ïa ki u dawa. Ham ïa ka party ki ïong i. I mem kwah ïa katu ka leader system. I kwah ïa ka jingïatoh to. Direct ïong phi ïong nga. MDC lane MLA. Kata to ka jingangnud ïong i. Lok ba maya, ang sa pynbeit i ha kitu kiwa wan ha phi ong ki nga u leader. Ong ïa ki direct, i mem kwah dalal i. I kwah i da ki leader kiwa sakhiat. I utai u bru u jingïadei, u jingïatoh ïa u to i mo i. Kata to ka jingsakhiat. Ri da ong ïa phi, da pynlut u bru ïa phi da ka spah ka por election. U jop election u bru to pynlut ki 2 klur. Nga khana ïa phi ka tulop MDC da lei lei de 1 klur ym poi ba 5 snem. Sa shi klur ne wan ïoh. Hato ka poisa u paidbah. Nalor u pynlut 2 klur, wat ïoh 4 klur. Kata da ka jingangnud, invest ki, pynman mar mata ki, ki mut ki ka business. Nga ong ïa ki kat u dep ki pynlang ïa kata ka tre, ïa kata ka nong ki, ka san snem na kut. Mem por ïa u leh ka bynta u paidbah. I kam ka party nga ong ïa phi. I wan i shi tyngka ïa phi. Ka shi tyngka ka ïa phi ba mi. Da ka jingkhein jingbiah ko biang. Da hawa chit ba chi kata to ka jingangnud ka ïa phi. Lada ko maya ka lem ko a pynbor kti ri ni por. Ko a ong ba kan mo ni ka sampiak ki ka ïa phi. Ïa luti ko ïa kata ka mynried men ka wi ka ïa phi. Ka shisien shi phi, shi second, shong dor ka san snem. Te lok wa maya, da ïoh hi phi ki jingud ki jingïap. Kiwa i chem i. Ha kani ka sorkar, ka jingbakla ka ïong i, ha kani ka sampriak ti ka ïong i. Ïoh i ki jingud jingïap. Mih kita ki high level. Mih ki high level. Ha klung ki klung kreh sorkar, shuwa u apply phi, ong ki em bru. Kini ki waroh, ki bym pynsñiaw suk. Ïoh i to mih ki. Na kani ka sorkar ki ong i kani ka wa i bakla i ji. Ni sampriak ti ki ong i. Nga ong ïa phi ni por. Kyntu ïa phi. Ba to pyrkhat lu. Ha shuwa u pynlong kani ka sampriak ti ki ong i. Khatak khatak kwah ong kyntu, kwah ong ko, ka jingkylli, phi u jubab phi da phi ïa phi. Da sñiaw ïa phi jan ba ha kani ka party ki ong i, i ki khian hap ïa lai lang. I ki khian hap lai lang. Nga ju ong kani, to wi, ko kwah ha, pynah pynsñiaw. Bun ki tku mo, bun ki hati mo. Bun ki blang ko bun ki ngin mo. I pyrkhat ïa phi. Nga ong mo. Ko i ki khian ki lai lang i. Ha kani ka ri synshar paidbah. Pynemkam ka. Wa i ki khian. Ka chna ïa ka. Kata ka mynried ka pateng ka ïong i. Ym ïoh kyntien ong bun kyntien. Dok kini ki kyntien dang hi. Ïa mih ryntih. Ïa i ka jingkyrchan ko pura. Ïa une u candidate ïong i. U ma Ïowanmi Maria. Da kata ka mynsiem, ka jingkitkhlieh, ka jingchemphang ïong i. Dok kini ki kyntien dang hi. U Blai Trai u em lang u shu wa phi. Ïa duwai lem na ka bynta ki nongïalam ki ïong i. Ïa nga kam wi na ki candidate leh, ïa une u candidate u ïong phi leh, wa u Blai Trai u em lang u. U e ïa i ka jingstad ka jingchemphang. Ha ka jinglai lynti ki ïong i. Khamtam duwai ba da lei lei wan hoi u bakla lynti. U chet kylla ïa phi ki paidbah. Kata ka jingangnud. Kata ka buh ka dem ko i kyrpad ïa phi. Te dok kini ki kyntien dang hi. U Blai Trai u em lang u chirup wa phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Klam, klam, kur tu ruwai ko. Tem na da sur. Khublei shibun. Tem na sur. Mai sur tu bom jeraw. Ma, man na ka candidate ïong ka Jowai South. Macam ni. Ya, khublei shibun ïa ki ktien wa pynshai phi ha jingïatoh wa paidbah bun balang ha kane ka por. Ka por, ka rap tbit ko. Jan waroh phi da lut phi wa u candidate dang klam u. Te ha kane ka por kut, te dang klam. Sñiawbha rap ban ka jek hoi, rap ka por secretary mi. Te u kut ïa u Region Dkhar Nartiang sñiawbha wan shakhmat. Jingklam ïa phi ni por. Klam 2 minit mo. Ha pra. Ha pra. Ha pra. Ha pra. Shap iwa burom ïa u Sngewbha wa pynlai kine ki jingïalang. Kamjooh ïa u President rangbah yong i wa da dep klam shuwa ïa nga. Ïa waroh lang kine ki waheh wa em hini. Ïa khublei kyrpang khamtam ïa u candidate u maya yong nga yong phi. Aw pra thong. Te ïa khublei naduh ki shnong ki bapher bapher hapoh constituency yong i. Ïa khublei kyrpang khamtam la shnong Wahjeng. Kumba ïa kane ka madan u pynman ïa kane ka jingïalang, ka jingïatoh ïa ka sngi. Te shi kyntien ar kyntien, kam ong u chairman u ïa u klam shibun kyntien, te u klam shi kyntien ar kyntien don hi. Te nyngkong, ka wan i ha Nartiang, ka wan sngewbha i por shuwa shnong wa i em i lieng ki candidate. Hynrei ka wa kwah kumse ha khmat jong phi ki leh tylli ki shnong ki wa em lang shuh i ha kane ka por. Ïong me sna ïong am sna ïong i. U wa da jied ha shuwa wan ti i ka khut ka bai pynlang pynlum u ïa ka shnong ka thaw. Pan ka yukit i ba na i ka shnong ka thaw ha shuwa wan shuh. Hynrei sla shnong u ong wa u i to wan te u rang kynsai lane u rang dak sngewdang wa yukit i dang ka shnong pynkhai pynïeng u pait ïa ka imlang sahlang hapoh ka ri wa kamjooh leh hapoh ka District Council ka yong i. Te nga ai khublei shibun ïa u Ïewang, kam u ïoh phi da man u wi leh u khynnah. Hynrei ïoh phi ba u man u khynnah, ïa u kane ka yukit ba u wi u ba u ïa phi ïa nga. Lymba leh ïong o, ïoh phi ïoh u man u khynnah leh u nongïeng u khynnah u kyntu u pynïoh u pynkdaw ïa ki kam ki wa i em kam ni. Te ka jing ka wa phai da liang yong ka council lade ka jhat yong ong ïa. Da ïoh ïa ka ni da man ko ka wa sik khleh da. Bare prai. Da man ko. Te ka wa kam te ka man da ite. To lamba ka bot sial ka bot pa. Ka yong nga ka yong. Ka ar phew te. Te em kwah u kam shibun bynta. Te ka ti ka kwah u ong. Kwah, kwah chan ki long chwa cheleng mo, kwah lai, kwah klam ki jingïatoh wa kani ka election MDC, ka dei i khon ruh bun bun sien bok i ka wi da. Ki mynsiem yong i em ki ha u Prah. Hynrei lymba ki wa heh da ka chnong lane ki bei ki pa pyrchah ki i sngaw yong ki khon. Kani da la lane yong nga ban khia ïa phi ki man bei ki man pa lane ki rangbah, ki rangbah chnong lane ki wa heh na ki chnong bapher bapher. Em kam ne ba chnong. Kani ka ban na ïa ki khon yong em kam ne, oh, em kam ne, oh. Hapoh kata ka council yong i ïoh pait ïa ka kut chilin ka sen chilin yong nga ka yong phi. Te mo kwah u klam shibun myntien, te ni kyntien wa khyndiat, khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun. Ma Jonathan, ma chat ki jingmut ma shongki shongkun ha jingtoh u paidbah u lang. Khublei shibun. To ini por ïa ka ber ka Muslim. Sa ar ngut ki nongklam ïoh ki klam candidate. Te ini por khot ïa ma Adon Talang ka Lek Sang siap lawan semat. To hadien ïa ma Adon Kong Maya Phawa ïa wa je sabar sukre. Maya itu. Hau pra. Hau pra. Hau pra. Hau chairman wa pynlai ïa kane ka jingïalang. Ki waheh, ki wasian, ki wa dep klam chwa ïa nga, ki waheh wasian, ki dang em ko klam hadien ïa nga. President rangbah ïong ka Voice of the People Party, wa dep klam. Nga sngew ni sngew ko ko wi ap u rni. Ba sngew ki jingbatai, jingkynche ki ïong u ka president. Hau pra. Sngew man ko ka jingkyrkhu. Lei batai ïong nga, ban batai ïong i kam paidbah. U candidate u wa em burom u ïong i. Awari man lei ïong i. Ayo wani Maria. Lo ko Maria. Sngewthuh u paidbah da chan u wai ngi meeting. Ba ini ko kwah u chad. Ini. O da u chad i. Dang ka liang ïong nga la sngewthuh u klam. Ba ha nga sngewthuh bun u klam. Kata kani kam wa pynkynmaw. Wa ha kani ka snem 2025. Wa ka constituency da man ko thymme. Naduh Lakser Chang Nartiang Wahiajer. Ïoh ko ka khan ïoh u man ka constituency kamni. Em leh wa klam ha mobile, chna constituency ïa ka wa mure. Hynrei ka liang yong i, ka party lane ka candidate, ka sñiaw man ko ka constituency kawa biang bha i. Naba wei leh, men sitting i nongïaleh ha kane ka samoi kawa katni, da man ki candidate ko thymme. Te, neibynta yong kine ki candidate wa wan tyrwa ha nga ha phi. Kamjooh leh une ka sngi wa ma ïa wan ïa ka candidate wa thymme ba kane ka party da ïoh biang ko u e ïa kane ka ticket ha u. Wa man ka candidate yong na yong phi. Kamjooh leh mynta jong u man ni khmat yong na yong phi sha kane ka District Council kawa em ha kane ka Ri-lum Jaiñtia yong i. Lok maya. Sñiaw tu no de shisien pyrkhat ha ki por kiwa ïa kine ticket bha. Nga la uwi wa kwah hi u ïoh ticket na Wahiajer. Hynrei katwa ym shah ka aiñ wa u ïa shibun ki ticket. Hynrei ha ka mynsiem hi ka yong nga, nga sñiaw u kyrchan hi ïa u wa ïoh ïa ka ticket. Nga ha kane ka sien wa ha kane ka 21 tarik nga to da ïoh thap lehse. Lada kynmaw phi ha u 2021, ong ki to ki duplicate ne plastic. Hak ser sang ai tai. Prai. Duplicate u plastic dang ïoh ne wa. Boi ha ka MP leh ïoh tang u jan lut. Thap ki bru pra. Prai. Ha kane ka kynti ko kane leh. Neibynta kane ka MDC. Ïoh ïa wa ki bru dem ngait shuwa ki kane ka party. Kyrmen wa thap ki kam wa thap ki ha ka MP. Bad khlem ngar na tin wa nga dei wa kyrpad ïa ki nongshong shnong, ki para shnong Maya ha kane ka shnong Wahiajer leh ïoh thap ki kam wa thap ki ha ka MP. Nga thap nyngkong. Ba lada ki nongshong shnong Maya ha Wahiajer nga thap ki kam wa thap ha ka MP. Khlem ngar na tin wa u ïoh ïa u nongmihkhmat wa thymme. Nga kane ka party kawa ïoh i katni to kawa khlaiñ bha ha kane ka state ka yong i. Kajak kane ka party ïoh i wa wanrah ka ïa ka jingkyrmen ha nga ha phi ki nongshong shnong yong ka Ri Khasi Jaiñtia yong i. Ka party kawa dang snem. Dang duh le snem shiteng ïa. Kaba kan te ïoh ïa kane ka party roi bha ko, khlaiñ bha ko, ha wa peit i ha ki social media kiwa em ha ki kti ki yong nga ki yong phi. Kynmaw leh u peit man ka miet ha ki mobile ki yong phi. Guru ni me, guru me. Party. Party kawa ïoh ïa kawa wanrah ïa ka jingkyrmen. Khlem artatien wa kane ka party wa ïoh ka synshar ha kane ka district ka yong i, ka wanrah ïa i ka jingkyrmen. Katkam wa ïoh ïa kane wa ka jingkyrmen da duh ïa ka. Katkam wa ïoh ïa kane wa kane ka district council ka yong i, kam ong tu wa heh ka jan ngam. Katkam wa ïoh ïa kane wa ha ki por ki snem wa da dep wa kiwa khreh yong ka da mih ki sha surok. I leh mih ki sha surok wa duh tulop ki. I leh duh tulop ki mynta lok yong i katne ni riewspah kane ka Ri Jaiñtia ka yong i. Ka revenue yong ka chaiwon. Ka source ka yong ka chaiwon lai ko. Hynrei ha wa peit i ha surok ki trok, ki mal ki mata, di ki hajar hajar tylli shi sngi wa lai. Te katwa kante ka sar lai kane ka revenue sharud. Katwa kante lok maya kane ka district council ka yong i. Kawa ïada neibynta ka burom ka jaitbru ka yong nga ka yong phi. Kawa ïada ïa ka khyndew ka chiap. Kawa ïada ïa ka dustur ka yong i. Bad kawa ïada ïa i kam ki jaitbru kiwa kyrpang. Katba kamte ton burom ïa kane ka district ka yong i, ba da pynkhubor ïa i. Khnang wa ïoh man ko ka lawei yong nga yong phi kawa jngai. Ka lawei ka yong i ïoh man ko kawa em ka jingkyrmen. Ngam pat ïoh klam shibun bun ka klam. Katba kamte sa shisien kyrpad ïa i neibynta u candidate yong i. Ba ha ka 21 tarik to ïa i ka muhor ksiar lane ka jingkyrchan ka yong nga ka yong phi. Dei wa buh ïa u Blai ha khmat, u duwai, u Blai u ïew ïa i. Ïa u nongsynshar u wa wanrah ïa ka lawei yong nga yong phi. Kawa suk, kawa chong suk, kawa chong shngaiñ ha ka jingim ka yong i. Katba kamte dei ni kyntien u ka jep. Khublei shibun, khublei shihajar. Ong nama opra le me. Untu. Ram me nang. Khublei shibun ïa. Ong mane opra le. Ardon. Ma. Ïa mun ri nang mo. Kiti pyrshah phi kiwa nongrim kiwa shong khun shong khiah. Te ini por khublei ïa Kong Maya Pawar ïa Wajen. Te boi slem ko klam eh. Hari ni te ïa klam na candidate wa burom yong i. Kam ten rabang, rab klam. Opra. To hini por. Hini ka janmiet wa kmen wa suk na bynta yong i baroh. Oi, kdam ko. Wa da ïa wan ïa bynta ha kani ka meeting yong i hapoh kani ka chnong Wahiajer yong i. Hini por ai khublei ïa u chairman u pynlai kani ka jingïalang. Ïa phi ki member baroh kiwa da ïa em bynta ha kani ka sngi. Khamtam i Bah Ardent Basaiawmoit. Wa lada em de ki hini le. Wa ki man ki kaw taw pa yong ka yung ka sem yong i ki khon Khasi Pnar. Wa ye u pynche, wa ye u yung te ka yung wa jngai i e i khon yong ka ri ka jaitbynriew yong i. Khublei ïa i le wa da em de ki hini. Te nga hini por nga ïa ñiew kam ka tre chnong. Pynap pynsngew ïa phi ka jaka du ka dei khon i bor ka tip ïa u sngew. Te ngam ki tre chnong yong i haduh kate kate ne hini wa i leh. Opra. Te bun ne i ha kani sngew i chke ban chke di hapoh ka chnong ka thaw yong i. Te em ki man bei ki chong dai, em man bei ki lai khet, ne em ki man bei ki lai ki nim kam yong i te ne te daw. Ym ïoh ki em bynta chibun ki man bei. Hynrei ha kini ki sngi da ïoh i phi, wa kat shuwa man meeting i leh, jan bun ba i ki Wahiajer. Te nei te daw te ym ïoh ïa em baroh hini, ma toh da ka sngi ïaw. Te ma toh da sngi ïaw te jan bun. Wer man ba wa daw klam ba un tu yuru. Te ym pher i te, i mynsiem wa kordor, wa ka kti timun yong i wa kordor, u pynemkam ha ka 20 tarik. Te mo nga pher i wa la dem ïoh u phi em lang leh. Tip ba i wa toh da sngi ïaw. Te nga ïa ka ong ïa phi, sien thak skiat, toh i wa ong phi. Ka chnong Wahiajer, man ka chnong ko heh. Wa em ka vote la duna 5000. Te wa em le tam nong. Minister hapoh ka chnong yong i. Nga ba lang dhar. Wa da jop la ki 15, 20 snem. Te toh i ong phi, te jingsakhiat, i ki chnong ki khian ki diaw, ym ye de ym sngew, tang ka chim bynta la ym sngew noh de i ne. Kate rem u. Dei te daw, nga ong ïa phi. Lada pan i te, mo biang ki te ki minister hapoh chnong hapoh thaw le, 15 snem, 16 snem, la ka lai ko, so kum jong 20 snem. Te, lada pan ki kam ki te ki hati hapoh ki chnong ki thaw yong i le, kynmaw ïa ki hati, ym ye u phai ïa ki khian ki diaw. Ym jia ïa ki te ki heh ki hai, ki te ki high level, ki te ki wa ïoh. Toi. Toi. Opra. Wa da ki ku. Ki ku da ki hati. Te kheiñ ha ka 24 tarik ïa u ïoh u ka jubab. Ïa u chem u ba hi dui thaw kan ka ki ku. Te paidbah nga sngew ba lada ong u kane ba phi ki chnong Naitai na Madur, lane phi kita ki chnong Litai na Sen Khang, lane phi kita ki chnong na Nartiang, lada man phi ki chnong kiwa khian leh, ong ki ka jingtylli u man ka kaba. Kam ong ki phareng, drop by drop daw man i ka duriaw. Te heini por ïoh pynïoh i, ite wa i lada man i ki chnong ki thaw phi kiwa khian leh, man da ïa tylli phi, wa i ki chnong kiwa heh da daw ïa tylli lang iwa phi, hei te u ïa u wanrah ïa kata ka jingjop, ïa u ïoh u poi sha ka thong. Hok pra. Kynmo ïong i. Hok pra. Hok pra. Man da ïa tylli lang i, u man i ka bud ka bor. Wa ïa ong nga ngam te. Wa to. Dakot. Wala ong dakot. Dakot. Wala ong nga ngam te. Lada pa ka khon phi leh. Man dakot, dakot. Oh. Daw, daw, em, daw, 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 daw. Dei ba suk mesen, bai kong, dakot. Dakot. Daw, daw, em, i. Hopra. Lada phi burom phi ïa u minister lane ïa u candidate. Tang ba burom phi ïa u pa ki khon ïong phi, u pa ki khon ïong phi, u pynbiang ïa phi wat ka um sait ti le. Dei ti daw nga ong ïa phi, mem kam da burom phi haduh kate ïa kita ki minister, lada man ki minister, lada man ki heh ki haiñ le, hawa em pyndap pynbiang ki ïa i, pynbiang Mem pyndap pynbiang ki ite i jingem kam ïong i. Te burom shuwa ïa u pa ki khon, dep te burom ïa u. Yes. Ine ba ma kam te. Kata u pa ki khon, u kit lang ïa i khon ïong i khon i ïong i. U pa ki khon u nongpyndap ïong ka ïung ka sem ïong i. Te na kujut na Kam ki khon ïong i. Kata ka luti ko jngai, ko ïoh ïa kata ka lawei wa pynai, ïong ka ri ïa ka jaitbynriew ïong i. Dei te daw, tang wa, ki khon em ki shisnem ar snem le. Te ïoh ba ki kan ong ki hau pra, hau pra. Hau pra. Dei te daw. Man me man pa. Te ne sura ma ïoh ra ka pa tu. Lada ki khon ïa ki wa dang ar snem, ïoh ruh ki jngai ki. Te ki leh kam da dep ki khon ka. Ïa ïa ki, sumar ïa ki, ei bu ei bam ïa ki. Hapra. Ka tip ïa u khai ka sam jong ri ma ïa ïa ki khon ïong i. Te ka ni por ka ngo, ngo ïa ki. Ka ma da maya ïa ki khon i na wakha, ka ma da pyneh san ïa ki khon ïong i. Ki khon ki kti ïong i. Kynmo ïong i. Wa mhoi u leh bai ni ïa ki khon ïong i. Ïa sam silet tam beni. Manda ïoh i te jingkynjar. Ïa ki khon ïong i. Daw eh. Chat chat. Hapra. Ïa ong i. Nang kian maya ïa ki manda heh leh bai jngai ki te mhoi. Bun sien lada man ïa ki khon wa ni wa bam, lada man ïa ki khon ïong i wa tok wa chono le. I ki man bai jok duk bai kat bai ye wa lai. Jok dai ki burum ki tai ïa khon burum ki khon ïong i. Kan mo ïong i. Tau thoi le ïa kata ka jingsuk ïong ki khon ïong i ïong i. Ïa ka la bai wa pynai. Dei dei daw wa ong ïa ki. Mem kam ong ki. Wa tok. Ha chnong Wahiajer, wa em uto minister, te boi de. Em wa de, ka minister ko tu no. Nga ong ïa phi lada em ki minister lada em ki ka hi. Em ma le. Kynmo dang bun kian ïa we. Em kami kian jok. Hapra. Ha kani ka snem 2025. Manda jop ken tang ki u heh, heh te u tip ki u phai ding kylla, u tip ki u kham ngiat. Ong ki pia lada i sñiaw i ïa ka high level, man la ïoh ka khian pia da sep ine. Ine wa ong kante, lada mei ki sneng i tang shisien. Kynmaw, wam jok khyndiat, i lui lui kam le. Man ïa ki sneng i, hei te, u tip i khyndiat, u tip i phai ding. Phai bong dei, sende ïut dei ïut. I wi le, nga ong ïa phi. Kata le sngew. Lada i em i te u minister, ïoh bad phi wa kyrchan sikit, wa sikit, wa sikit. Ïoh bad phi wa phyrnai, ba ong phi ka Wahiajer man ka chnong wa phyrnai ne. Ha, man sikit ka chnong wa phyrnai. Tang nga ong ïa phi, 15, 16 snem. Ïa Wahiajer, tang um ba um dih lem ïoh. Hynriew bnai u dih da ka um sdang, hynriew bnai u theh ki dih theh. Ah, pra. Ïa i tang ka um ba um dih le. Am ïa duh. Nei te da ma ong ïa phi. Ha kane ka kynti. Tang ïa tylli i chibut chibor. Ïa pynkhep, ïa pynïeng i. Sa chisien. Ïa u candidate ba em burom ïa i. Khnang ba ha ka 24 tarik. U ïoh ïa kita ka jingjop u pura. Nei te daw. Ïoh pat ïoh ïoh u ïa i ki lemboi lembiang. Ïoh pyndap u ïa jingemkam ïa i ki lemboi lembiang. Kam da mih ka party Voice of the People Party. Man ka party wa dok wa dok. Nga kyrpad ïa phi sa chisien ki man bei man pa ngam em kwah. Khlem jrong wa dok kate kate. Nei ba da ïoh ïa phi jan na kini ki VC meeting. Da ïoh ïa phi da jingsneng jingkyntu. Ha man la kini ki rangbah ïa ki ki da pynïoh da jingsneng jingkyntu. Nga ngeit hajan phi da sngewthuh ïa phi. Wa em kam sdang ïa phi haduh kate hynrei pait ïa ki khon ki kti. Pynlong ïa ki khon ki kti kam da kha pynheh pynsan ki. Kyrchan tylli ha kane ka. Ha kane ka party khnang ba ha ka 21 tarik. Ïa mih dang step, ïa ïeng ja ki polling station, ïa thap hei dur hei symbol ïa u prah, nang ba ha ka 24 tarik, u ïoh i chat, nai tai na bok, DC Jowai, lyngba ka chnong Wahiajer, ïoh pynkut i ha ka chnong Nartiang. No te ki te. Ha prah! Ha prah! Ha prah! Khublei shibun kong ïa ki ktien wa pynshai phi mat paidbah bun mala. Ïa u paidbah sñiaw wa Wahiajer to ne dok sñiaw ïa jingla ki wan jinglang. Ïa ham sam pher ïa te ham duk kyrmen. Te hynne por paidbah leh bun bah chan. Te ïoh shi klam syndon nga u candidate, te kyrpad u candidate. Nangkong nongshap, i mu wa ïa u Blai, wa dei i, ka met ka phad, ka koi ka khiah, wa dei ïoh ïa mynta ha kani ka election campaign ïa u. Ki khublei ïa u chairman, u Blai kani ka meeting, sa ka dorbar shnong Wahiajer, wa dei i, i thaw, wa kman ïa kani ka meeting. Ki khublei leh sa ka Balang Presbyterian, ki thaw i thaw to ïa ki, wa dei i, wa kman ïa kani ka meeting ïa ki. Ki khublei leh ïa u president jong ka party ïa ki, u Bah Ardent, wa ha khmat ka por wa da bud kam ha u leh hi u, em lang wa i chirup hynrei wa kante em dei u leh. Ki khublei ïa u candidate jong ka Jowai u leh da lai u, wa dei em lang i jong ka Jowai South, ïa i lang talang, wa da ïa u sa kan lang ka hi u candidate jong i hi ne te na ko um long ki hi maya la kari, ki khublei ïa ki. Ïa khamtam ïa phi ki paidbah jong ka Ñiaw Nartiang Wahiajer constituency. Ki khublei ïa phi sa shisien wa da ïa ki em lang mynta ha kani ka election campaign. To ayo jan ka pun ha ka kwah. Te mem te kwah ong pun te ni. Ïa kani ka bynta, ïa jong. Kam te u kyrtong jong ka VPP na Nartiang Wahiajer constituency. Wa ka party Ïoh bit ko i tiket ïa nga. Ïoh bit ko i nga kane ïoh bit tiket ka. Te kamte nga kyrpad ïa ki khun yong ka Taiaw Nartiang Wahiajer constituency. I ïa nga kata ka jingkyrshan kaba pura. Pura. Kane dei kumjuh i itei. Ym select i, lada i phi nga kata ka jingkyrshan nga nud u lad ïa phi. Te hini mynta leh kwah u shim ar tylli ki mat u ïaklam u ïatoh kane. Nyngkong kwah u man, to man kata ki ri ka jaitbru ïong i, to man i kiba ïatylli. Leh u ong ïa phi kamte, u man i kiba ïatylli. Lada pait phi rukom phiah constituency ïong i. Ki phi ki ïa ka jingmut ïong ki hi. Ka jingmut ïong ki to man ki u leh kam kita ki phareng, divide and rule. Kata ka jingmut ïong ki. Tang nga ong o ïa phi hi, to man i kiba ïatylli. I leh u ong ïa phi, to man i kiba ïatylli. Lada pait phi i ki jaitbru ïong i. Ki phi duh ka wan kami. 18 lak. Ym bakla katte, 18 lak tam em i ki jaitbru ïong i, i ki para doh para snam. Ki ki khon ki para. Te lada pait phi ka nuksa, kam ka nongbah Delhi ne, ka nongbah Delhi, ka shnong Delhi ne. Ki phi ka wan em mut ki dulu tu, mem khein ïong India, khein ïong Delhi ne. 3 lak, 300 lak tam, 300 lak tam. Pyrkhat phi, i ki 18 lak, lada buh i ki hapoh Delhi, u wiar i ngan. Wiar i ngan ne. Te daw, ong ïa phi, to man ki. Kine ki khon ïong ka Bri u Hynñiewtrep kiba ïatylli. Hoi u kheiñ ïa ki, utai to shnong, utai to skur, utai to ka balang Presbyterian, utai to ka balang Katolik. Hoi u kheiñ ïa, hoi u ïa i te. Lei lei lei, hynrei i to man i kita ki para doh para snam ïong i. Man i kiba ïatylli. Lada pait phi heini. Mo, kane ka sorkar da leh ka u man to divide and rule. Kam leh ki phareng thik ne kata. Kam leh ki. Hynrei nga ong ïa phi, ki paidbah ïong i to kiba stad. U Prah. Lada leh ki kam leh leh u peh ba u. Em chitu chiti chetai leh u Prah u peh ba u. Yes. Nga ïalam ki paidbah leh lyngba ka party ba dei leh ba pynshai. Ka bun ki meeting ba dei leh pynshai ka nongrim ka party ïong i. Ki paidbah leh ka man kiba stad, ki khublei ïa ki party, leader ïong ka party ïong i, ki nongïalam ïong man kiba stad, ki khublei ki paidbah. Te paidbah phi, kaba sñiaw phi, man kiba ïatylli nangta, ba u rok peh Prah ki. To eh jan, sñiaw phi. Sa kawei ka bynta. Wa agi, ka ma phi ini. I leh tu si sa ka politics. Wa da sñiaw leh em ka kam trei ïa nga kam long ba dai. Ma em ka kam trei ïa nga. Nga ong ïa phi. Nga ong psiah sa ka kam ima sima. Sa ka kam imlang sahlang sa ka politics. Ko kwah u chakri ïa phi. Kwah u chakri ïa ka ri ka jaitbru ïong i. Ite da u psiah sa ka kam imlang sahlang. Te simi leh. Sñiaw ba hok ba. Sñiaw ba tin chikat tu sini. Em kam trei nga. Ile hok do ki nga kam trei. Kati ka district council iti. Em ko kata ka anti defection law. Ka wa em ko khum ko te. Da jop na kawei ka seng, ki ka psiah sa kawei kawei ka seng. Te, te, leh ki, put, kat ko wa ye ki. Ye ki pynpret pynpra. Yu pyn, ïa nga. Leh ki kat ko put kat ten sdang nga kam trei. Okay. Te, u man jop te. Prah. Nga wa wai phi. Hawa chi, hawa chi ini. Ini, da wa record pule. Te da nga wai phi. Da lei lei, ngam chat ka la nga ka nongrim ïong ka party. Lai chuan chuan next kem bai ong. Nongrim ïong ka party ïong i. Kam ma em ka nongrim ïong ka party ïong i leh ïa u ini. I manifesto ïong ka. Pynkim ïa ka, ïa ka ri ïong i. Pynbha, bad pynwandur ïa ka, ïa ka te ka ri. Ka jait ïong i. Ïong ka. Oh. Mer betu nongrim mate nong. Rau. Wete ong mer betu ngal mate. Te, nga kwah ong ïa phi leh. Da lei lei. Ngam chat kylla ka. Te, ka party ïong i. Khamtam ïa phi leh ngam chat kylla. Ap hai ki ktien ïong nga. Ngam bin ong psiah sa kawei kawei ka party. Psiah ha kane ka politics leh. U nud u psiah ha kane ka imlang sahlang. U sñiaw kmen mo. Em kane ka party VPP ïong i. Nga ong ïa phi da ba shi. Ma dei lai da ka nongrim ïong kawei kawei ka party. Nga da lei lei. Psiah ha kane ka politics. Em ha kane ka imlang sahlang. Hynrei da wa em kane ka party. I lad ko ïa i. I lad ko ïa i, khamtam ba pait phi kiti ki candidate jong i kumba katte leh. Ba dei lai kita kawei kawei ka nongrim ka party, lei lei i shah politics hynrei dang em kani ka party. Khlem em kata ka spah ka phaw, ngam toh kumna em kata ka spah, ngam em kata ka phaw, hynrei ba ong ïa politics, i ba da ïoh ka kata ka ideology jong kani ka party, kata ka nongrim jong kani ka party, da ïahap ka nongrim jong ka. Sia politics, nur sia politics. Kau ban biang ngam check la ka. Hopra. Kaptan pi ka ba ngam biang. Check la ka. Te ki mat ki kwah pynap pynsñiaw ha phi hangne. Te shuwa pynkut sa shisien kwah pynkynmaw ïa phi leh. Wa kam ong u bah ka sngewthuh. Te ka hok jong phi ka chibut toh ka wi ka vote ka rai ïa ka lawei jong ki khon ki kti jong nga ki jong phi. Ngam khot ka te wa ding ka MLA. Te ka chibut toh ka rai ïa ka lawei jong ki khon ki kti jong nga ki jong phi. Te khamtam ïa kane ka ri ka jaitbynriew jong phi. Te da lei lei te ka chibut jong phi ham i lad ka. Siap ei ko. Ha ka 20 tarik ha u Prah Bait. Ha u Prah Bait. Ha u Prah Bait. Ka u Prah Bait hei. Wat ong u Bah. Lada ju sñiaw phi kita ki kyntien rul. Ym toh ha ka chnong Wahiajer leh bun ha kini ki thaw wa bun ki pyrshang leh kam te. Ong u Bah lada nud ki leh kam te. Kim sliaw lai sa ka ai. Wat shu ka ïing ka shiri shu hai ki. Ka u ki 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 sa ki hapoh Mawlai. Ïa ki hapoh Mawlai. Mut ki chah ki pynman meeting. Mut ki leh kam te hynrei ki em ha Mawlai. Hynrei i ka party jong ki em ki ba stad, em ki ba chemphang. Hok ki sha ka court. Ban sei re approve ki ïa kata pynman meeting hapoh Mawlai. Kata toh kawi ka nuksa ba kwah pynkup ki kwah ban i. Mem salia i lai chedar ba pynkup. Lada kini ki kai ïa ka hok jong ki. Kata kwah pynkup ki ni. Te sa shisien biang chwa pra. Ka para ïa phi na ro ki man bei man pa. Ki bei put ma pun. To ha ka 21 tarik. Moi ïa ki sni bi khai dang step. Duwai ïa U Blai, nguh U Blai, man poi ki ha ka jit ha put. Ha ka symbol ïa u Prah. Prah. Prah ïa phi, ïa nga kata ka yukit. Yukit ka u man u kam u MDC ïong phi. U man u te u nongshai aiñ mynta ïa ka District Council. Ka ong ïa phi. Dai ma. Ym select phi nga, lada jied phi nga kam te. Jied bai. Ïong phi, ym select phi da lei lei. Jied bai. Ho Prah. Ho Prah. Jied bai. Khublei shi. Ho Prah. Shi shisien ïa phi waroh ba dei em lang phi ni. Te chwa ka kut ïa ka ding meeting, chwa ka kut ïa ka ding ïalang ïa kwah ka wa. Ju leh i man ka por ïa ka ding party ïa i soi ïa i ka ta ïa i. Ho Prah! Ho Prah! Ho Prah! Ho Prah! Ho Prah! Ho Prah! Wa, depan ka yukit. Ho Prah! Ho Prah! Ho Prah bang o. Ho Prah. Wa kyrpad ïa ki lok bajor ki wan, sel sha na Madur. Na ki, na ki ka bajar ki wan kutara ni si. Ada, ki wa chana ka Voice of the Party ka ba bi ki wa em tara ha ka ki man ha ka ki. Te Jingïalang man ko jop. Te bynta ini kitchen. Te u Blai Kynrad. Ngam lah u suk phi. Ko ïoh ki chai na. Ban suk ban saiñ. Shu ki seng ïa phi. Te u Blai te u Blai. Ïa u roh lang. Bynta ini kitchen. Khublei shibun. Khublei shihajar ka meeting duwai. Khynnah khynroo sngewbha pynlang ïa kine ki plastik ne kine ki furniture. To sngewbha ïa shim bynta lang te. Lang ïa ki furniture. One, two, three.